bakum kata kamdon. Kamtam hadin ba ima Vincent Ispala. Ila simti kumu president. Ka main objective ka jungi kan long ban bring them all together. Ngaken mau hadin ba kami ka riumo sa po Umroi. Ba kiong bahana u ba George undu tiket. Kinyo ada kiway. Ka blok Congress Committee Umroi dang kandiat tayo shua ban mi no ba George na ka parti jungi. Kilom ya ka blok Congress Committee. Rengkat u ba George. Ngakadon rengkat. Bagi babun ki members jong ka blok Congress Committee Umroi ki raise ka question. Bagadon ka jingong ba iba George idu tiket. Ima pala ila kran shai. Ba khamtam iba George balong so potential. Barang bon ka future kum musamla. 100% in yo ika tiket khamtam ula deil pau MLA. Bagakan mau tu kusni. Baroh khoi ki nongkit kam jong ka blok Umroi ki thap ti. Ban kemen ba plan baroh khoi ka ditang ka riumus ka bomdon nongrim. Ka ditang ka allegation. Dia banong ba James nang udah ba kadon ka bakum kata ngai ba kaditang ka jing snow ka jing let's say kadika boyd election jongno re jongno then in reality ki elected MLAs but ki elected MDC ki di ki first preference ban recommend kum ki candidates kam ton ka bakum kata